Nga pynpaw ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom ïa i Madu Jelen, u paralok uba rim, u rangbah shnong jong ka shnong Umthli, ryngkat bad ka komiti baroh kawei kiba la shah ïa i ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang hapoh jong kane ka madan ha phyllaw jong ka ïing dorbar. Nga ai khublei kyrpang eh ïa u Bah Kevin, u MLA jong phi, u briew ba ka ktien kaba duna hynrei ka kam kaba shyrkhei. Na ka daw kynnoh ki briew ba ka NPP, ki nongïalam ka NPP, ki MLA NPP, hana dei kiba tuh kiba them, jait ba ngi wanrah ïa ka roi ka par. Nga ai khublei kyrpang ha kane ka por ïa u candidate jong ngi, u Rabok Tynsong, uba dei ruh u pyrsa trai jong nga. Nga ai khublei kyrpang kine ki rangbah kiba don lang hadien jong nga, ki rangbah shnong, ki riew rangbah, ma phi ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla. Khublei shi hajar nguh hapdeng ka jingdeit thap, phi la ïa wan khnang ïa ka ban pynshah shkor ïa ka jingpynshai na ka liang jong ka party ha kaba ïadei bad kane ka election MDC ka ban long ha ka 21 tarik une u bnai. Nga ai khublei kyrpang ïa ki nongrwai ba ïeit jong ngi, kiba la pynsyaid ïa ka met, ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat, ïa ki nongpynkhreh ïa ka sound, ki jong u Bah Lur, ki jong u Bah Shngaiñ, khublei shi hajar nguh. Bad ki riew rangbah jong ngi baroh ngam lah shuh ban jer kyrteng, namar ka dei thap palat ka miet ngan kren lyngkot katba lah. Ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla jong kane ka thaiñ. Nga la jah mynta 12 snem. Ha kata ka miet nga dang ong hapoh Nongkynrih. Nga la jah mynta 12 snem. Ka aiñ kam shah ba ngan bat artylli ka constituency. Te ngam banse nga hiar noh sha ka Pynursla constituency. Ha ka por kaba mynshuwa 2003, 2008, ka jingsngewtynnat tang shu kiew shane sha jrong. Heh ka mynsiem jong nga, jingsngewtynnat, jingsngewskuiñ ka met ka phad. Ïa bam phan, ïa bam sohlah, hati ka bym sngewthuh sngewthaw shuh. Te hynrei sngewdok sngewbok kumba ong ïa phi, ngam lah shuh ban ïa don bad phi. Te hynrei don bok pat ba kane ka area jong phi ka hap ha Sohra constituency. Phi la sei ïa u Lajong, uba long u khun u ksiew, u pyrsa, u bahaïing bahasem jong phi hi nangne na ka shnong Umthli, bad uta u dei u Bah Kevin. Ha kine ki sngi ki nongïalap election, ka agenda kaba ki buh ha khmat lane kaba ju ïa ong mi ka manifesto. Khamtam kita ki party kiba dang shu mih, kiba dang thymmai. Ka manifesto jong ki ka long tang ban kawang maw. Kawang maw na ka khlieh u Bah Prestone. Kawang maw ïa ka tyrpeng u Conrad. Kawang maw ïa ka tyrpeng u Bah Kevin, dang u Bah Kevin ba jrong, ba sngaid, ba khan shu biang hi. Tang ka jingshisha kawang maw. Shu ba tuh, shu ba lute, shu bym sngewthuh sngewthaw shuh. Tang kawei kaba ki bakla. Ban kynnoh kaba biang. Kam ïaleh ïaleh. Kaba shu kynnoh te phi, leh ne. Tang kawei kaba ki bakla, nga sngew ban ai jingmut ïa ki. Ba ki dei ban kynnoh ruh. Nano kin une u NPP. Nano kin u Prestone, u Conrad Sangma, u leit tuh, u leit lute, ban wanrah, ban pynphyrnai ka Meghalaya. Ïa kata te ngam pat ïohsngew ban kynnoh. Hynrei sha la dei te phi kin ong teng. Nano Ki leit tuh kine ki rangbah ba lah ban wanrah da ki phew hajar klur ha Meghalaya jong ngi. Ka dei ka shnong ka thaw hangne. Phi ong ka Ïew Mawïong, phi ong ka Umthli, ka jingitynnad, ka jingbit ka jingbiang. La ïa long standard lang bad katei ka sor Shillong. Mar don teng teng ki briew kumba ong u Bah Rah mynne. Ki ïa kheiñ ïa i nongkyndong, nongkyndong, tip ma kim tip ba kham sat ma i. Bad ïa kitei shatei. I dei u Sohmynken Mbep. Shai ong Sohmynken Rakot. La ka rit briew. Tang ba sat. Te nga kwah ban ong ïa phi ba ka party NPP naduh u 2018 haduh mynta ka sngi ba ngi shim ïa ka jingsynshar ha ka jylla Meghalaya. Ym duna shuh ïa ka 38,000 klur kaba ngi wanrah ïa ki roi ki par kylleng sawdong bad ha ki bynta kiba pher bapher jong ka jylla Meghalaya jong ngi lyngba ki tnat kiba pher bapher hapoh jong ka sorkar. Kata ka dei kaba nga kwah ban ong ïa phi. Ba kumno ngi lah ban leh ïa kata. Ngan ïathuh ïa phi, nga naduh 2003 nga don Congress. Ha Congress haduh u 2017 December. Nga mih noh bluit na ti. Nga join noh sha ka NPP. Ngi synshar ma i haduh mynta ka sngi. Nga ong ïa phi, kawei kaba pynlong ïa i ka party ba ngi lah ban wanrah ïa ka roi ka par ka dei tang na kawei ka daw. Hapoh ka party NPP ym ju don ka jingïashrut, ka jingïadait. Shu ïa ïeit beit, shu ïa smile beit, shu ïa rkhie beit. Long kum shi ïing shi sem shi para. Ym ju don ka ong ban, kata ban ong ban ïakynduh shuki. Ym ju don kata ban ong ba ïa u candidate ïa phi ngin ym ai tiket. Nga shu ïohi te phi ba don ba duh tiket baroh para MLA shu ïakhun shu ïadait. Kata party ba dei wan mynnin. Ma i ha ka NPP ngan ïathuh ïa phi, kano kaba ngi rai, ngi rai lang. Haba ngi rai lang kaba mut naduh nga unit nga barit eh ngi rai lang. Naduh na tynrai, ka mut naduh na ka unit na ki shnong. Ngi ai tiket ïa u Bah Rah baroh, ïoh phi ong ba ngi shu ai hi ma ngi na te na jrong em. Naduh napoh ngi ïa survey, ngi ïa pyrkhat, ngi ïa syllok, ngi phylliew jingmut ïano ban ai tiket. Bad ngi hajrong ngi ong ka sur u paidbah ïa ka sur uba bun uba lang. Ïa kata ngi ïa burom bad ngin ïa pdiang lang. Te hynrei nga ong ïa phi, ngi kiwei kiwei ki party te ngim ithuh ithaw. Ani mei kynrad. Ha ka list kaba nyngkong la declare u A, u B, u K ïa ïoh tiket. Ani tang ha la shem ta ïa u ong ruh em u A cancel noh. Ai noh ïa u B, ai noh ïa u C. Te ka ong kata kaba heh ba. Ka jia khlak kum kita kiei kiei ha kata ka juk ha ka politics ka jong ngi. Ngam tip kaei kaba pynlong. Te nga kwah ban ong ïa phi, ka NPP ka synshar mynta hangtei hapoh Secretariat. Nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah jong kane ka thaiñ baroh kawei. Ngi synshar, ym ba ngi synshar donbor marwei. Hynrei ngi synshar da ka jingïatreilang, da ka jingïasngewthuh jingmut lang naduh u barit haduh uba heh tam. Kata ka dei ka nongrim jong ka party NPP. Bad dei na kata ka daw mih kiba bun ki jingbishni, ki jingpihuiñ, mih bun ki jingkynnoh kiba 30 jait 30 skit. Bad kynmaw bha, katba nang kynnoh ngin nang kiew artet. Kata kaba nga kwah ban pynshai ïa phi, ko ki longkmie ki longkpa, ko ki khun samla ba ïeit. O ba ïather ba ïakren hana, namar kaei kaba pynlong hana, haba ïa ïeit ïa ka ri ka jaitbynriew, ki shah ïa niam tylli malon ban ïa long kawei. Man ka 5 snem ka party kaba ngi ong ka party riewlum. Shano nga Madu Jlen kumti. Madu Jlen ruh ba la ïeit bha ïa ka party riewlum mynshuwa. Ma nga ruh nga pa jong ngi ruh mynshuwa nga ba ïeit bha ïa ka party riewlum mynshuwa. Tang ba ngi ïa ïeit ïa ka party riewlum. Tang shu jan ka election. Tang jan ka election ngi ha ka jaitbynriew ka party riewlum jong ngi. Mar ïa dep election mih biang sa kawei ka party riewlum, shu mih riewlum shi riewlum haduh Jallud. Jallud mih riewlum shi riewlum, ngam tip shuh mih thui thaw. Ani nga mutdur ba ka dei ka party kaba mynta kane kaba dang shu mih shen. Ki jop saw ngut. Bad haba dei ba ki ïatreilang noh bad ka UDP bad ka HSPDP bad kita, lah jan ïoh synshar. Te ma ba ïeit than ïa ka jaitbynriew, shu pynpait shi pynpait, pynpait shi pynpait, ïa bishar ma phi. Nga tang ym lah bishar shuh, namar nga tang ka dei na Congress, kaba ar nga leit sha ka NPP, ka National Party. Te nga kwah ban ong ïa phi ko ki kmie ki kpa, ki khun samla khamtam eh. Nga tharai la dei te phi ka por mynta ban wan noh sha ka party NPP, namar ngi te mlon kawei. Ngim ju ïapher jingmut. Ngi ïa long mlon kawei, na kata ka daw ka jingkyrkhu ka tuid ha ka jylla Meghalaya jong ngi. Na kawei ka snem sha kawei pat ka snem. Te nga kwah ban pynshai ban ïeng ha khmat jong phi ha kane ka miet ïa ka nongrim jong ka party ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka election MDC. Kaba nyngkong eh ka nongrim jong ngi ka long ha baroh artylli kine ki District Council, ka Jaintia bad ka Khasi Hills District Council, ka long ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaba ar, ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka hok longtrai jong ngi ha ka khyndew ha ka shyiap. Bad kaba lai, ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka synshar syiem, ka synshar hima, ïa ka synshar raid, ïa ka synshar ilaka, bad ïa ka synshar shnong, ka synshar thaw. Balei nga ong kumta? Namar ba ngi ïeng mynta, i kumba ka sdang twa kata. Naduh ka por jong ka sorkar phareng nga ïathuh ïa phi, haduh u snem 1953 shuwa ba ngin ïoh ïa ka District Council, ki syiem Khasi nga kynmaw ha kito ki por, ki syiem Jaintia ha kato ka por, ki dei ki nongsynshar bakhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad hadien ka jingwan ka 1953 ba sdang ïa ka District Council, lyngba jong ka Sixth Schedule lane kata ka khyrnit kaba hynriew, kaei kaba mih? La nang ai bor shuh shuh ha kaba khatduh ïa ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar thaw. Ki ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar thaw. Bad haduh kine ki sngi kane, bad la nang pynjanai shuh shuh ïa ka aiñ ka kanun hapoh District Council. Ki nongsynshar shnong ki don ka bor, la long kum ki MLA, kum ki MDC, la long kum ki MP. Ka komiti shnong ka long kaba khlaiñ. Wat ka aiñ jong ka Election Commission, ngan ïathuh ïa phi, ka ai bor ha ka aiñ shnong ban pynïaid ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih bad ka khuid ka suba ha ka synshar ka khadar haduh ka kam election. Haduh ka kam election. Ha katei ka miet nga dang kren na kaba ïadei bad kane ka kam election ba mih kata ka jingïakawang ktieh, mih kine ki huri hura, shu ïa byrngem hana ban ai FIR, shu ïa byrngem hana ban leit shata shapoh ïing lieh ïing saw, kaba ngam ithuh kaba ngam ithaw shuh. Hynrei nga ong ïa phi, ka aiñ ka dorbar shnong ka dei kaba skhem. Bad ngi kwah ban nang pynskhem, ban nang pynkhlaiñ shuh shuh. Lada u Rahbok Tynsong u jop, lada ka party NPP jong ngi ka ïoh ban synshar, kane ka dei kaba nyngkong eh ka mat kaba ngi kwah ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka subject jong ki nongsynshar shnong, ka komiti shnong, bad kumjuh ruh ki seng kmie, ki seng longkmie, lane ki seng kynthei shnong bad ki seng samla shnong. Kata ka dei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba lada ngi jop bad ngi wan ha khmat ki paidbah ban pan ka jingkyrshan. Kaba ar, kumba ong ïa phi, pynneh ïa ka riti ka dustur. Kaei kata ka riti ka dustur jong ngi? Ïa khamtam ki longkmie hangne phi don khrui. Baroh bad rangbah bad khyllung bad khynnah, ha kaba khadduh ngi ong ko mei ba ïeit. Ka jait ka khong ngi ai sha ka kmie. Haba ong ka kmie ka mut dei ka kynthei. Ngi ai sha ka kmie, ngi ai sha ka kynthei. Bad ïa kane nga ong ïa phi, ha kane ka juk kaba mynta, ngam ong baroh, bun tylli ki longïing, ngam tip kaei ka daw kaba pynlong ïa ki ban ai lane ban pynkylla ïa ka jait ïa ka khong. Nga trai ïa kylli ma phi sa ki longkmie ki longkpa ki khon samla, lada don, lehse hangne hapoh Umthli ïoh don mo Madu, lada don to sa ngin ïa kylli. Balei ba ngi pynkylla ïa ka jait ka khong? Shano kan leit ka riti ka dustur jong ngi? Kaei kaban jia ïa ka pateng kaban wan hadien jong nga jong phi? Kaba shyrkhei ba ong Bah Walambok mynne ba mih ka ktien shongsang. Nano ka mih kata ka ktien shongsang? Ka dei u sei sohpet uba la pynbeit, uba la pynbit, uba la pynbiang naduh ki riew barim ki riew bajam. Ngim lah ban pynkylla kulmar. Ïa haduh mynta nga ngan ïathuh ïa phi katne lah tymmen. Nga kynmaw tang shu poi hi ki Ïewduh. Haba ong ki Ïewduh, ïa ki bahaïing bahasem, nga kynmaw ïa nga lok jong nga sien mut Phylum Nation, ni peit, ong ka kmie khun jong nga, ei ka sngi Ïewduh, pynkylla kloi Bah Duh, pynkylla. Nga ong balei pynkylla? Hei, u riew rim riew jah u ong kam ju long. Wat pynkhawai khun ym long te phi Ïewduh. Nga ngeit. Hei kynmaw haba ïap haba ïeng ba sem ki leh kumno? Lai miet. Wat ju khang hok ka jingkhang. Ngi ngeit. Kata Kata dei ka aiñ. Kata dei ka jingngeit jong ngi kaba ngim lah ban kiar. Hei, ha u ïa ïong. Wat ju leh sngewbha ho. Nga tharai shane sha phi ïaleh kumta ne kumno kmie kpa. Dei ne mynne. Ngi shah ïaleh. Ngi ngeit. Don kiba ong hana ki team baroh ki la long kam kai, nga ong em. Ka jingngeit kaba maïan ka jong ki Khasi jong ngi ka dei kaba kyrpang tam haduh katta katta. Mynta ka kynti nga i kita kiba ong ki nongïalam ba ïeit ïa ka ri, ba ïeit ïa ka jaitbynriew. I kumba ki mut ban pynkylla wat ïa ka riti, ïa ka dustur kaba kordor tam, kaba shong Blei, kaba shong sbai. Ngi long kumne kum ngi long dei lyngba jong ki men barim jong ngi. Te kheiñ ma phi. Nga kynmaw haba ïa jer khun, haba kyrteng khun. Wa ki kmie ki ñiakha khamtam eh ki da wad thik pa thik. Ka kyrteng kaba kumno khnang ba kan eh daw ban eh rngiew. Thik pa thik ka ïathuh ïa phi. Ani mei kyrnat ka jingshyrkhei mynta ka por ka sdang ban kylla. Nga i tieng ba ka rung ha ki khun samla. Ko khun samla ba ïeit, nga i tieng ïoh phi shah ïalam bakla. Kynmaw namar kata ka daw ïa ka jaitbynriew jong ngi. To ngin ïa pynneh, ngin pynsah, ngin kynmaw kyndong marwei marwei. Khnang ba ka juk ksiar, ka juk rupa kaba mynshuwa kan ïai bteng nangne da ki phew snem, ki spah snem ki ban wan. Kata ka dei kaba nga kwah ban ong ïa phi. Bad sa kawei kaba nga ïeng ha kane ka por, ka party jong ngi ka shim khia ïa ka jinglong trai ha ka khyndew, ha ka shyiap, ka jingdon ka jingem. Wat sngap kulmar ïa ka jingpynshai ki briew ki bym sngewthuh, ki bym ngam jylliew. Dei lyngba jong ka sorkar hapoh ka jingïalam ka NPP, da ka jingïatreilang jong ngi bad kane ka District Council kaba mynta ngi la lah ban thaw ïa ka aiñ khyndew kaba paka, kaba skhem, kaba bit, kaba biang. Phi ong kata kaba ngi ong ka nongkynti lane ka nongshimet, ka bri kaba lehse ïa thied hi ma ngi ha ka por jong ngi mynta. La phi ong ka ri kur, la phi ong ka ri raid, la phi ong ka ri syiem lane kano kano, ngan ïathuh ïa phi. Kata ka aiñ ka don ban pynskhem. Ym don mano mano ba lah ban wan knieh ïa ka jinglong trai hok ka jong phi, ka jong nga kum ka jaitbynriew. Bad ngi kwah ban nang pynskhem shuh shuh ïa kane. Ngi kwah ban nang pynjanai shuh shuh ïa kane. Namar don kiba pynsngewthuh bakla 30 jait, 30 skit. Na kata ka daw ngi ka party NPP ngi shim ïa kine ki issue kiba khia haduh katta katta. Bad ngi leit kylleng sawdong ki constituency ban ong ïa ki paidbah, ai ka jingkyrshan ha kane ka kynti ha ka party NPP. Ngi ïalam ïa ka sorkar. Ïalam ïa ka sorkar dei ka party NPP, mynta ngi don 32 ngut ki MLA. Phi ïohsngew mynne i Bah Kevin i la pynshai. Kaei kaba pynlong ba u 2023 u bnai May kin wan ïa ka ban merge lane ban join noh bad ka party NPP. Ka jingwan ka long namar ba itynnad ïa ka jingtuid ka roi ka par ha ki constituency kiwei kiwei. Na ka daw u Bah Kevin u ong, ngam kwah ban pynraikhoh ïa ki paidbah jong nga hapoh ka constituency. Na ka daw eh ka mat ïakren katba ïakren. Nga te ngan join beit bad ka party NPP. Khnang ba nga lah ban wanrah ïa kata ka roi ka par, ka bit ka biang, ym ka jong u Bah Kevin, hynrei na ka bynta jong phi ki paidbah jong ka Umthli Pyllun baroh kawei bad ka constituency Sohra hi baroh kawei. Dei kata kaba pynlong ïa i Bah Kevin ban wan join. Nangta shuh shuh nga tharai phi kynmaw bha. Mynshem snem sa mano ba wan, wan sa lai ngut ki MLA Congress ban join ha ka party NPP. Kine ruh ïoh phi ong ba ki wan join namar ka jingmyntoi shimet, em. Ba ki ïohi ba tuid kata ka development, kata ka roi ka par hapoh ki constituency kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Te phi i ki longkmie ki longkpa ki khun samla, to ïa beiñ katba beiñ ïa ka party NPP. To ïa kren katba kren ïa ka party NPP. Mynne phi ïohsngew ïa ki jingrwai jong kito ki lai ngut kiba kren shaphang ka party NPP. Ym dei ba ki shu ïaroh jubor. Ym lah ban shu ïaroh jubor. Hynrei ki kren ïa ka party NPP namar ba ki ïohi ïa ka jingshisha ba don ka jingkylla mynta ha ka jingshimti jong ka party NPP ban synshar 7 snem kynthih. Ngi ïoh ruh ka sorkar kaba skhem. Shuwa kito ki snem 2018, teng teng ka jingïaknieh shuki, teng teng ka jingkwah pynhap ïa u Chief Minister, ka jingkwah long Chief Minister, te kawei ka bym ithuh, ka bym itaw juh. Hynrei nga ong phi, naduh ba ka party NPP hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma ngi la shimti ïa ka sorkar, kato ka issue ïaknieh shuki ka la jah, ka la dam noh. Te nga kwah namar kata ban kyntu, ban kyrpad, to ïatreilang bad ngi. Ko ki kmie ki kpa ki khun samla ba ïeit. Nangta ngan ïathuh ïa phi kaba sngewtynnat ha ka National Game kaba long mynta, kaba dang ïaid mynta shakhmat ka National Game. Ki don lai ngut ki khun samla jong ngi kiba ïoh medal. Iwei ïoh ka gold medal, ba ar ïoh silver, iwei ïoh bronze. Bad phi lah ban mutdur ba ngi na ka liang ka sorkar, namar ngi kwah ïa ka ban pynshlur ïa ki khun samla, ngi kular ruh ba kine kiba wanrah ïa ka burom jong ka jylla, ngin ai ruh ïa ki ïa ka kam sorkar. Nga pynshlur ïa phi ki khun samla ba ïeit. Balei ngi pynïaleh ïa kane ka Meghalaya Games na kawei ka snem sha kawei ka snem? Namar ngi kwah ban ïoh ïa ki khun samla kiba don ka sap ka phong ha ki bynta kiba pher bapher, ba ngin ïoh ban phah sha ka national level, khnang ba lada ki jop nangtei, ym tang ba ki wanrah ka nam ka burom, hynrei kin ïoh ruh ïa ka kam kaba long permanent na ka bynta ka longïing longsem, ka family jong ki kaban dang wan. Ngi pyrkhat haduh katta. Don ki party kiba ong hana jied ïa ngi ba ngi lah ban ai kam ai jam ïa phi, nga ong wat ngeit. Kata dei ka ktien kaba thok kaba shukor. Ma ngi mynta ym dei tang kata, ka skill development ngi ong, kaba ngi la seng haduh ki block level, kaba ngi khot ngi wer ïa ki khun samla. Ko khun samla, sngewbha wan na ka bynta ba phin ïoh ïa ka training. Kito kiba nang ban soh jaiñ, ngin ai ka training kaba paka. Ki don kito kiba nang ïa ka rep ka riang, ka ri jingri, ngin ai ka training kaba biang. Bad hadien ba phi la pass ïa ka training, ngin ai ruh ïa ka scheme kaban don ka subsidy kaban long 60% kaba ngin ai ma ngi ïa phi, bad 30% kan long kum ka loan, bad kata ka loan lane kata ka sut kaba tang 9%, ym dei kum ka loan ba ai ka bank. Kata kaba ngi na ka sorkar ngi la leh. Namar ngi kwah ïa ki khun samla ba kin pass ïa kane ka training. Namar ban ong ban shaniah ha ka kam sorkar em ka bym lah long. Namar ba mynta nga ïohi mynne ka khubor sdang ka exam matric 64,000 ngut. Ki khun samla ki ïaleh ïa ka matric, mutdur u phi lada pass lut baroh 64,000 ïaleh shaei kein. Na kata daw ngi pynshlur ïa ki kam lajong. Ngi ai ki training kiba pher bapher, ngi ai ïa ki certificate kiba pher bapher. Ngam tip sha kata ka jaka jong phi ki longkmie, ngi pynkhlaiñ bha ïa ka SHG. Kata kaba ngi ong ka self help group. Kiba don ka self help group nga tharai phi la mad ïa ka jingkyrkhu kiba bun syrtap kiba ka sorkar ka ai. Shuwa jong u 2018 phi lah ban mutdur ki SHG ki don ha Meghalaya jong ngi tang 14,000 tylli, mynta la kot sha ka 50,000 tylli. Lada ki don 10 ngut, to multiply ma phi katno phew hajar kine ki longkmie kin ïoh ka kamai lyngba jong ka SHG. Te na kata ka daw ko ki kmie ki kpa ki khun samla ba ïeit, ka por ka ïai stet. Nga kwah ban kyrpad sa shisien pat, shim ba kane ka election MDC ha kane ka kynti kaba mynta ka dei ka election kaba donkam haduh katta katta. Namar don kiba pynsngewthuh bakla, don ki briew, don ki party kiba pyrshang ïa ka ban pynsynjor ïa ka jingkhlaiñ bor jong kane ka system, jong kane ka aiñ ba la pynkup bor lyngba kata ka Sixth Schedule. Ngi te na ka liang ka party ngin ym ailad ïa kaba kum kata. Ngi wan sha phi ki paidbah, ngi wan sha phi ki longkmie ki longkpa ban kyrpad ïa phi ko ki khun samla khamtam eh. Shim khia ïa kane ka election ïa phi paidbah ha ka 20 tarik. Bad shon ïa ka shap ha ka dur ka kot kaba don pyrshah bad ka dur ka jong u Rahbok Tynsong, u candidate jong ka party. Te shuwa ba ngan shong, jait ba ngi ïa khriat ba nga la peit ba baroh la ïa pynrit lut ka met ka phad. Ei long ne em, to tang shi minit ïa ïeng, ngin ïa pyrta ban ïa eh daw ban ïa rngiew. Bad nga shisien pat. Please, sngewbha to. Sngewbha sa shisien. Ïa rah lang ka kti ngan bud ma phi ïa nga mo. Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. To khublei ïa phi shi hajar nguh, U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh.